Don Pyllait im naka Jinghap jong ka jet ha baramati. Kabalak nyap yu deputy chief minister jong ka jala Maharashtra. Kadongut kibalak klat naka neka Jinghap jong ka jet. Tungin ngap ya ka video. KIWEI ka jet private ka pakreteng ka Learjet 45. Kalahap hajan ka katling sun ha baramati. Jong ka jala Maharashtra. Bat naka neka Jinja. U Ajit Pawar. U badai u deputy chief minister jong ka jala Maharashtra. Ula klat. Nalor u Ajit Pawar. Kibalak klat ki kentubru yu nong bud jung arngut ki pilot bad way nong tray jong ka jet kumta kibalak klat na kaneka Jinghap jong ka Learjet 45 kilalong sangut bad omdon mano balait im kaneka Jinja kala jah ka smi balang ka aru pratrik uklalun kot arjar arpunrew katkum ka video haka CCTV kala pen i baka jet ningkong kala hairbag chwa bakan hap hadin jong ka building kabala penlong ka jingthai ka bakraw Kibreu kiba yui kila yathu sibun ki jingthai kila mei hadin ka jingthai ka bad ningkong na ka Jinghap jong ka jet ka Directorate General of Civil Aviation DGCA kalau orang bakal bandai ka jingreben pelat jong ulo ka bala penlong ka Jinghap jong ka jet namaru nongnya aru umla syu ban kontrol Ajit Pawar ulami na Mumbai ban lech ka jinglang jong ka zila parishad hasnong jong u ndrai snowbok ba ula due yala ka jingin naka Jinghap jong ka lingsun ka bausong ka Jinghap jong Ajit Pawar lalong ka jingdu ka bakraw ya ka jala Maharashtra bada ka parti NCP namaru dayu nong elam bakraw jong ka parti NCP ha Maharashtra naka liang jong kibor ki badai kmi kidang to kidnie halor ka neka Jinja